Na kajing kangkah New Trip National Youth Front ya ki kali ki bana ka jilla Assam ki bawan rai ki Taurus ka jilla Meghalaya banwan syang jengok kai perthai syapo ka jilla kabalaja hinin kesngi hakashnong tengar hakalat banlet syasok rabat ben ursla menta kesngi pat ka arpho nyu terik unaitung ka seng ki trai badan jaka jengok kai perthai kabalatip Meghalaya Rural Tourist Forum kilaya lumlang hakajing yalang kabalalong haying dorbar kashnong lat kro banya tai sani halor ketika jingja kabaja hinin kesngi kabalale rakaseng HNYF haba kren syakilat pathai kubor hadien balawai ke jingyalang nakaliang kitrai badan jaka jengok kai perthai kilapan pau ke aka ke bamla ban pediang ya ka jingle jong kaseng HNYF bat ong baka jingle klem da perkhat kila ban kata ika kamai jakpo jongki don ru na pedeng jongki ki balapan pau ka jing bitar da ka ba ong bakin num ailat yanu ban kata ya ka pliang ja jongki syuk nakaliang ucha menjong ketika kenhun uba Alan West ula ong bada ka wei ka surhi kinong wan benta sya ketika jingyalang kila shim ya karai ban penremjur ya ka jingle jong ketika seng ha kani kesngi lawan ban shim bentalang da ki phongut ki bli ki ba im jakpo naki jaka jengok kai naduk ki trai badon ki homestay guest house resort bat ki rang bashnong ki badon ki jaka jengok kai perthai ringkat ki long kemi ki baju kamai da ka badi jingdi harut surak man kesngi lek bakla ya nama sama aja tip air kemarin tadi siapa yang turis di bawah judan dia kan orang pun di bagi driver bawah judan kim kama ko ni kila laki post yang ka sopan kan kuban nadu email do nang kila im jab di turis laki dia untuk tiga thot am ka mai gaji kumnungin penak pasai oh turis uan sya ka jaga jongi uan aya ngi yang ka mai ka kaji umuan ban pendunong umuan ban pensiurong nama kasyong kacing la jong kabor senong jongi kumbang ni la senong jongi idon kacing dek lah kami ya unong le kai ba udi ban le ba kai ka ba udi ban le rei ban ong ba kacing tu nong kamdon turis uan cha ni ka jongi uan ban bay ya kapisa ka ba ngatai ka sarkar kam la ban bay yangi ba ngin pen em ya kaya kasem lani ban penbiang ya kakam ka jam na bentaki kun ban ba jing khanglat khanglanti tangan bu jing pat yaki kino song snong iban im na ka jing kamai jahin apoka jakala jong kalau kalian jong ngahinga sukuntu bikin community seng halang no kidon ngono ka jing no ka jing ano ka isu biade ko ka benta boleh se biade ka sarkar jela boleh singa sungan ong ba kidi ban ikren kidi ban Klujungmut kidi punya suku hebat ka sokadla ba hindi ban sukhang to yiki kali turis ban marki turis kidi ki bisuan ka sisni arsni ban wan sa ka sina kathan ke jongi kalong bigiwan ra ka timen toy nam ta ka dong kathan ke jongi nam ta ka sinong jongi nam ta ki paida ba syong ka ire ka jongi kan bu jing kan tan ta daw nakaliang jongi ngi sukuntu ta ba kidi ban sim ki kilat kelti om bikin khang kali turis bukan nombu jing pat paida no song dei bat kadika jingsha pen khang nanti jong ki turis menin kasni ngis kutu sai bakatung ka pen pau jong ki to ki kenhun kalong ba kidon ya ka problem bat ka government den dei ka jingli ba ka ba snul ngo yang kalong balai ken ki pendik pede ya ki turis ki bawan ba pi da ka mensim jong ka jingkemen ka jing sembha paran pej ya ka itnat jong ka ni ka ri kasi ka jong tinga singo barada dan kanu ka isu kabaki seng balang halaka jong kanong rim kidon ban pej ban kmi ya ka bahaka bet ka roi ka pa jong ka jaj bendiun jong ka jela kide banyak kren ya kita ki bol ki bahalol jong ka soka knang ba kila ban so ya kanu problem klem kanu ka jinge pade ya ki be pat ki ba ya hakranti ka jing tre kam ka ba laksi ki jung di na kata ko sia bat ong ba ka jingle kum tu ka penlong be yangi ki ba kam kum kenelam lada ka ka bangile pade kakta ya ka songsuk songsngan bat ka pen adatin ya ke babun ki balang bakin wan sakani ka jela ka jongi ka songsuk ka songsngan bat ka stang ru ha juga pol ban kiu hakani kam jingo ka social service ki pe pa kim la ban man nama ba ki don ki restriction ba kim sha ki khar bakin wan tre sumono ban tre ki khasi kim don ki bala ban nai sa ki kam ban pe ki generators ki ba he 40 kV kim don ki khasi ki bala CCTV na ka waring kim tre wan tre te khasi to menu am ki bi ko penya ki hotel ni na bi ki brio na shabar na ki wan ru ni ting is air na ki shot and roy shot there's a lot of pressure on us, a lot of pressure.
ya kata hoi tambah pede pisau tu ya mak bentang ngi im hakajuk jong ngi im hakajuk jong social media kaba inu jingjai parit kajing posted jong ka long hadu kata-kata kaba tang hapreng gi siklemat nilai i kala poi sanu ti haba kidon kung kita ki isu ngasno ba kababahai kamdei katokin kamdei kalenti kamdei king kabadei ho da ngiru ngisu thu ya tambang im ho ngadon ka guest house apo ha momlu sola ngadon ka dong guest house hindi tam ngadon pamangga si giwan sa gibriu hapo jonga kiwi pada kenyap jano kamdei kata ngasu thu ya kam ga jongkiru makiru ki im hina turis ki wan keleng perthei barwan jongok ai ki jaka ga jongi hindi ngasu ba kani kajingne ka jongki kamri ka babiang te lesi ka kajing perkhat ka jongki kalong ka bade hindi ka action ka jongki kalong ka bambiang kajing perkhat ka jongki lesi ka bade ka baki haban approach tembak wiki lenti la kila ya da lenti ka babiang tarai mentala da kila approach ya ki association ki pair ka bade ka tourism manu miarap man kan tiulam ya ka yo ka jongno re jongno hinrei ka action ka jongki ka bakire menen tang ni tu ni ka jinghiar jong ka percentage jong ka tourism industry men ha ka sisi kala hiar kan no te kata nga so ba hoi de se ke issue ka jong ki ka biang de ka action ka jong ki kam ha ngam pit mobile te mi ki la phone ki parlang te ki ong ba ki khang ki da ki seng balang na ka banta ki tourism Malaysia so rap te na kaleng jonga hagwidai berkani nga pendem juri kani na balada pikang sitang lenti ki balik te mano hiru kakta te nakaliang jonga nga pendem juri kani na markani hi kakta khamtam ya gitu ki ba khamtam ya gitu ki ba im ja ko na kani ga kam tourism ko balong ka sora kamolenang berkiwi nakaliang jong ki gas nakaliang jong ki tourist ki labob lupa ya ki jakasa te lada ki lej no lada kimwan kamot kadai ka jingdu nong ka bakrau khamtam gitu giba don guest house ki jakasa na ka benta ki tourist par kum juru na gitu giba im naka kam tourist kai kumalong manga ngalai ka tourist kai tela takim wan kalong ka ik ka ba ngilam dong ba ka jingdu ka bakrau na ka benta ka kamai ka ji ka ba khamtam ha ka juk mentang i ba ka jing kurdu kam kurda jam ka ba hadu kata-kata priu sing no ai ban ko da ko boy pan Memang kerja so je lada usik subuh. Kuat penting. Dan ni kuat ban aje mun. Ni ko ai de ban au sudah keketing ni. Dari pentip suah. Keketing ni selek kumta lada kasukar ne la manu regi ba ki persyak ni ke regi de pentip lupa de ka ya kapor. Mo. Kemudian nak kalian jori kom don ni kata. Hari ke bersukun san bang mungkin ulti kalau nak ba kini ki beri kemudian ni perkat dia kemudian ji semua ye kemudian nak ke ji semua nak bentai ke babah kalau baik ke bentai ke bosni we tingam ngangas perkat kita balado useng bahalang haba ong ta useng bahalang ki ke bero ke bo unle ke de bandon dak jing mut dak jing temu ka balong ke jing mento ya baro lang ha ketua kami ni tolong kelong baik kajing duk nong kaba kerau kamtam ni duk kisuk ke balai im jaka po ada kan tu sing uang ngim target hia ki turis mo ten relong nak sukar om ke haba bat ka sukar pidon ji phai ji mut ba sukar pidon ji ba sukar le je keren king ba sukar ha balai long nok kumpuni haba iya kaji ya kadang kaji la thama kaji ni ya hakaying jono balai pelik pelumar sekaying gue ha pimdan kam deka dan ketika kata kaji aja ke mereka belum berhenti kepada ha kau babak lah yang tengku kam berkesukar ya keren berkesukar kan balai pin pentut ya ka kamai jo ko jo gibedu pasuk karai jong kajing alang tasi kalong ba baru haki pendrem ni kata kajing jam ni kasi bat kita ong hirup ba kita sungtu hi ba kadon hi ka hok jong kisang bahalang ban pau ya ka jingi jongki kani ka kam le ka bayade bat ka jing ut jing nam jongki hak bayade bat kani ka kam nya kali ni sungtu ba kumang ju ong hi bar bor ba lada kani ka kam tourism ka trika ba ka selajungi ka song hok hi ba ki try la kini kam chua
tinrei apa jadi bahkan ke transportation gidon cibun kiki ba melak ban pen ulong tang sisngi haban ya tai ba kum kan uksamo ka jelajungi kam de ka jela kum ka sikim ka bolong dead end tinrei jelajungi buan kiwe paki kibri ki bana kiwe ki jela ki ya lembah jongan ka jelajungi lan ka sorselo ti buan cibun ki iru ki bangi haban ya keren tang ba ka raim taksi kalong ba ngi kerpat ya kini ki nongnya kaliru bakinwan ya kendu yang ni banyak keren nak pospor banyak beliau jumut nang bangin wan rakyat solution kan hangkat ke jeng trilang joka sarkar ti kebaar kolong ba kidon ki ba pensnguru ba kani ke jingja kami na ke jing bambiang ka sarkar jelajungi lani ke jelajungi ya ka airport ngimdor ke airport bolong ka babiang ha ka baki lingsun gila banwana kelengka ri India ti kumakalong hi mentangi sania ha ka airport apo Guwahati ti kumakalong hi long ukalina asam unyo kamay siya mu ti kadaw hi ka mangilap kolong ba imat kan ni ka jimbambiang jo ka airport la jonglu kadi ka way ni ki daw ko ba kontra ay kini ki jing e ti ka jelang taksi kalaray banto ya ka memorandum sa ka sarkar ban tentu ning kong ni syap e ban ensure ban protect ya ka interest jang gibri watre ya ka kam jong rai pertai ban protect ya ka jakpo joki baar kolong ban monra ya ka jing song san ha ka jela kenang ba ka kam kan ya nang ni sakman nang ta kata karai ke bangi labu ru ka de ban tentu jurno ya ka sarkar nomor baya kan ke airport la shu kelas slam palat ndon jubab bati kana ba balai ta giling sun ki bahek gimla ban lan hang ni tingin tho sa ka sarkar ba ka ba kerki amenta ka de ba ka sarkar kan chipkia ban pun urlong ya kenika umroi airport te kata ka di ka wei karai ka ba ngi la simkhia am ta kasni ban in tho ya kenika memorandum sia u chief minister ban dakane hi ka kan hun ngin le ban ra mat ka sarkar nam ka sarkar kan la ban simkhia ya kenika kam Thank you.